te shua banyak perang te ngakwa banyalam yangi ha kajing duai hadin katangan sa sedang ya kan ya ke boleh bu ka donot janga te nyalam yangi kajing duai kopa jingi ubah beneng ha ka kerteng ujisu kun jamengi wan ko try. Try ning kong do mentap inga daga snam ke jame. Ye ka yin kesem janga boro tap apo ke snam ke jingeda ke jame kopa. Bat nga dua ye baro ki badan hakane ke group ki ba yo sngo bat ki bam yo sngo ki badan ko try bat ki bam dan ki badan la ka jong ke jing don kam ko try la ka jong ke program ko try nga dua ye ki baro mentap daga snam ke jame kopa. Menri mensumar menyadai ki ko try. Umen sim jang kajing pentut, umen sim jang kajing penwit, umen sim jang kajing sngo ki babunjat, ha ka kerteng ka jong ujisu kan kenria no, ha ka ne kapor ka ne ka klemat, kajing bam sngo tu, kajing bam syai, kajing pen kulmar, kajing pen kelet bit, ha kerteng ujisu nga hukum ken kenria no, ne kapor. Ban nga duai, ya ka jingpin kia aka kerteng gedong ujisu kat ba kidang syong ban sngap ikan ka program ikan ka jingkren lada ka dan kana no ka jing sngo shitom haka met haka benta haka keti haka terpeng haka kli haka sengkai haka kerteng gedong ujisu nga kren ya ka jingpin kia haka ne kapor kin syong rengkat ka met ka ba kat ka ba kia ka ba klan haka kerteng gedong ujisu nga penken riano kita ki jingpang jing shitom baro haka kerteng gedong ujisu pediang ne kapor ka jingpin kia Diang na kapor ka jingpin kya ka jinget ka jampi kalapan kya ifi. Try nga IT siya may ko try Jisu. Mensema ko control yung iboro ko eh. Siyem nga sananday dade mensema ko nga IT siya may hakatang Jisu ng idwa pan kiniboro. Amen. Ban amen. Te ay ngo try na kabantakan na kapor baro kabaw try udan bat ngi bat unyay dan bat ngi hadu kasngi kabakot kambaw lakular mo hay gisenran siya bun kiyo siya baneng bau try wang anda mah un pa man simba ko try un dan bangi kum ta ter ngai ngo i try bau di ublay ubayo i bat ubayo sngo bat ubat tiplut i ke jingja ka jingim ka jungi te hakane ka por nga shim bat nga sot na ka ktin ka jong ublay katika yones kaba long very popular bangi ngila lendet lut la ngimpuli ka bible la ngimpli ka bible ru ngila lendet kata kade John 3:16 Yones lai lenong kadukat ka bakhan riu ka bangi baro ngila lendet bangi ju sngotunat ban puli kani namar kade ka dukat Bible ka ba aiman sem ka bapun kan mau yangi bangi long kita kibala i ki jong ublay kiba ublay shisha ula jit ya kalenti ban pen i hadukat no bu i yangi te ngan chupuli tang kane ka we ka dukat heti ki babun ki dukat ngan chu ai memar bagan umba me kapor te Yones kalunong gabalay kadukot kabakhan riu ko ongkum ni naba ublay ula id kata ya kapertay kadba ula ay tino ilaw kun balakha marway ba uwe ru ubangay hau on jot syu henry unyo ka jingim bamjukut kaneka ktin jingit ka pilaban ai subject ikaneru daka jingit pilaban tho jingit kaneka ktin jingit namba ublay ula it kata ini ktin it ang ni for God has loved mo mta ter ngilaban ong te kaneka ktin jingit kaneka ktin it kapin shisha bat kapin i bangilong kibakodor adu kata ngilong ki kun ki jong ublay ngilong kita kiba ublay ula jit yangi bat ula ukwa ban penlong yangi ki kun ki jong ublay kane ka ktin jing it kamkut tang haka klipmat bangi itu yu jisu kunong penem handre kat bangi dang yait lenti ngi yait lenti bu try ngi utrai unang yai pen pau ba unang yai pen pau ba u yai pen pau baka jing it ka jong ublay kalong kabakraw haduk kata namar ka jing it ka jong ublay kalong kabajanay bat kabashisha namar ba ngan chu ai nuksa mo kum ki samla ki bladai kapor banya ban poisha ka jing ya tho shongkurim mo ban poisha kata ka buram te ke ka badan hapdeng jongki kapan kemen ka donot ka jongki kapan song tunat yaki
te lara kat no bajiru ki ya phone lara ka eke ka message baki yo ka eke ru baki le kita sngo tenat kita apa le jingmut angta kita ailut ya ka por ka jongki kita ailut ka jingmut jongki bat ki penlong kerpang ya i bat ya ita ki penlong kerpang iwe do kata-kata namar baki sngo tu ba ini de jonga bat ini bat ngalarai bandan ba ini bro syirta ka jingim barki shim ya ta kalenti ban ai ka buram ka jong ublay ban poi hadu kata ka ban poi hadu utau put ban ai ka buram sho ublay kumbangi ong ma kitin kasi bagi yo poi sha ka jing yo tho shong kurim te shuai kata nadu baki dangi sedang menyayat kadon kata ka jing ya jan jong ka donut ka jong ki ke baki keren ke baki le ke baki ki rai kadon ka jing sngo tunat kadon ka jing sngo jan te kalong kumta itari nuksai barit do ngam num nang than man ai ka nuksa Andre kadika nuksa kaba ublay open pau shinna ya kata lamba kajing it kajungu tengin pej ningkong yonis kalenong kaba saw kadukot kaba kat kandai kong kumno katin pareng kong ba he first love us ublay ula it chwa yangi ublay ula it chwa yangi ngila ban om bangi ngila ban om ublay itu yanga ublay dan ublay dan por yanga ublay tarai ken mau yanga kadan kapur kidan ki kap ka jingim ka jonga ngaya lenti ngasngo komba utau ublay dan cisha honya ngim sngo pelai kata namar hak pedeng ke jingya syam ki babun hak pedeng ke jingya kenduk ki babun hak ka jingim jungi bun sin ngi mat tentang ngi sngo marwai tentang ngi sngo ba dan manuru ngisngo kumbangil akan ja ngisngo kumba yangi umdan bas ngotu yangi umdan bahwa yangi umdan ka encouragement kamdan ren nang noru hanre ha ko ki ba it ki jong ublay hakan ka por ngau ka ban pen kan mau ipi ublay ong ba ublay ula it chua yangi he first love us ula it chua yangi ublay wanum sngo ba pidan ba pilong kenja wanum sngo ba pilong balasha kan tat no wanum sngo ba ya pi dan ba ya pi dan ba nyokor dan ba ken kor pilale shibun ke hande kim yo kata ka jingle ka jompi ngan ong ipi kanong ka de ka ba kraw ka ba bleun ipi kanong ka de ka ba kraw bleun ipi tentang pilale shibun ke hande dan ba yo kata Andre ublay ong nga it palat ipi naman ngala it chwa mga ipi kon ngan le ka babahatam ngin ken mau ka hagar haba ka dan hari klau batlau kon Ishmael mo kumbangi tip itu ke story ka ba Ishmael ulajan yap namar ka kam dan ha to ka jaka Andre pet ublay jungi ulang bakrau kat no pe ublay jungi ulang bakrau kat no wan wa angel jung ublay bat ukot di ka hagar baru ang hangte hajan kadan mah kapung kadan bat kalai bekatong bat ka ai ya Ishmael bandi wat ka hagar hapdeng ka riklau dan mano kelas satang ka jingkeli bat kala yo tau kun ba ula kodit ula jan stang pendukut mensim no wat hapdeng jong kata ka jingdo jingkermen hapdeng ka riklau ka ba dan mano labe no ekan na kayeng jong Abraham labe no ekan ma bakade ka syakri ka marau tu kepor kim daken kor do kata-kata labe no ekan na kayeng jong Abraham labe no Andre ublay umshim no pat ya ka hagar umshim no yo Ishmael haka jaka ka ba dan ka ka eru ka balong ringkyang ka balong kundo hangta ublay upin mi Uni de ublay jong ki kamba ublay bala ban pen mi haka jaka ka balong ringkyang ka bam dan jingkermen ban yo wat itai i drop jong ka ublay upun mi ya ka hatu la mo ban le ke babhata ma ka jingim ka jompi pila ban ong ala tur khong ka jim jonga pinong ba ka jinge de jonga bot ublay kampoi shenuru namar la shu kha nga ka yin kristan la pen he nga ka yin kristan bat bangadan haka balang ga namar ba email jonga ipa jonga ki mai dot jonga ki padot jonga email jonga ki pa jonga kinmen jonga ki dan kan balang nga dan ngan ong ipi ngan sa ai kawe ka kubor sibit chuaban kut ka bahatam bat kata ka kubor ka bleu na uka ban sngo bhai pi ngan sa yatu chuaban kut ni ka jingkren ka jonga ngin pet mas ka tin ka jong blai roman kelonong ka basan ka kot ka pra ko ong kumno ko ong ba ubleu pen ka jing na ka benta jungi da ka ba yap li
Ublay open i kan ka jing i open i kan ka jing i yangi kumno dakan no kadur dakan no kalenti open i yangi ningkong do open i kalenti dakaba uwan chane ka perthai updiang yangi ngilong kinong pom naba ula i kata-kata lapha no yukun bar kalenti ka baar ka ba ublay open i kadai dakaba uyap no Christ die for us. Ublay uyap na kabanta jungi kata kadai ki eki ka ba kodor na ka ba kodor tam ko ki khun ki jong blay. Mano bala ban ai ka jing im lajong na kabanta jonga jong pi ki bam don dor hanu nuru. Tongin pusan ni ladai ni kapur kindian. Hatu ngilong ki bodon dor shisha. Ladang im don shisha yu blay ladang im don shisha yu jisu ngan yu tuhok ipi ngilong ki bri ki bam don dor i ngilong ki beri mom don dora ngim itu si sayo blay ngisu im baka pertai kan syukut kum tu ka jingyam bar kalenti ka bangi jiet kan yalam ngi chaka jaka ka basir kaitam hadin ka jingyam andre habangi kendu yo blay ngi yasham yo blay wai ka ngi artali kalenti kata ka wege ka beneng ka wege ka pung gading ka jingjiet ka ka jonga bar ka jong pi hang ta andre ublay upun i dakaba upun i kumne la ka jing i dakaba yap yapli hading pna na ka benta jungi kan Christ die for us kan. Uyap na kabanta jongi, uyap na kabanta jongpi, uyap na kabanta jonga. Haba kadon kapur nga pengasyong nga kamera nga puli kan ka dekat Bible nga puli bu try sya penyap tentang nga yam kawan ka jing pensle nga yam nga dem ko sing try. Shisha try. Hadu kat ne mo try mi eat nga. Hadu kat ne mo try mi eat ka yeng ka jonga. Hadu kat ne ba me penlong yang ba bangan itu ya me. Namar mela ihit chua ma me nga kumbang chu yathu nga wan ka long yeng ka ba ho ngide ki khasi ngide ki pure khasi handrei I pa jongar de khasi handrei I ba isngo I ki ba I la jong I but ka nyam muslim mangir bro shi yeng I but ka nyam muslim ngi along muslim I may jongaru I de kristan handrei I but I pa I kala muslim I may jongali yong panya ka banga kala kristan yong ka bahanga ot ka rendang la jong isi bahai kristan mangi bro shi yeng isi bahai ki kristan kidan ki pastor ki bochwan nyalap mun chwa bangidang sa shillong station nongra ni sa shillong hi mentaru ngidang sa station nongra lapalang kisidon ki pastor na ki balang presbyterian ki balang ublay balang fellowship ki buan ban nyalap angtai ngi jukran ben ki ngi jong kita ki ksut kita ki kris lamler kita ki ngi jukran ben ki Andrei haka klipmat ka ba ublay ukta ka yeng ka jonga bat nga yo ban ye sam ka kubuar ka ni ka por ngan ongi pi kadai ka jing duai jong ka kemi jonga ka ba ong ban ni ka banga kala kristan ka bahanga od ila ka jong rendang u blei ha ba ukta u kedia lut kita ki jing serong kedia lut kita ki jing sngo meng ki jing sngo ba ka kamla ka nyam ban yu kris bat ngikren ha ka jing dum ngikren ha ka jing bam tip andai ondang ila pediang utrai ngi bro shi ngi pai shu utrai ngani tuhok ipi ngi mun chua man ka sandi ngi juya mai haye ngi juya sho haye pan kala kristan ngi kwa benik pe sinama ban pe film ngi juya poi ka jingya mai ka jingya kan at haye man ka por namar pa sngo tenat ba ka perthai enjoy ba ka perthai ring ai ngu yu blai ngi baro shi yeng ngi itu yu try ha ka por ka biang tam ngai la dia nga pediang yu try jisu pengadang kena bang adang chong kelas 2 kelas 3 ha ka balang presbyterian lai umkra Naduk katu kapur, hoi ka jingyat lenti kala jerong bah naduk katu kapur, haduk menta. Ngalarong bah menta. Handai ublay shisha. Kedan ki kap ki banga jengai no ublay, kedan ki kap ka banga jan ublay, kedan ki kap ki ba ublay punun kam menga, kedan ki kap ngale sting ba ublay. Handai ublay wong nga ihit shwa yame Albert. Nga ihit palat yame. Man kapur habang nga sedang ban tulot ka jingduai nga tulot ban puli ka Bible nga duna ban duai ban chong ki khosi ki jonga ban wan ban dem ki khosi ublay pun kan mawong Albert nga ihit chua ya me pet ka ni kading pna ka bang yap na menta jong me shisha ka ai man sim yang yang don na padang pi ong ba don ba ihit yang mano kumbang ong mane yang ngonong i pi utrai u ihit palat ya pi Uit palat ika yeng ka jong piong ipa jonga im sngo thu te imei jonga im sngo thu te kin men ki para jonga kim kloi te ban snap ban sngo thu nganong i pi wat nom pet yaki
wan numpet yaki kajinga dei ka jong pi ka bat ublei ka dei ka ba kong santam pi le ka benta la jong ka benta ka jong ublei wan pen kelai ki ka dei ka benta ka jong ublei ka tu kam dei ka thama ka jong pi wan num ya le ma pi pinum job de le ka kamram je pi ka lang ba pin shura ki haki kti ki jong ublei man ka sngi man ka klip man bukti haki jan jong ki buk ka kti jong pi ka dur jong ki haki singklit thia ki kamra thia jong ki dua ki man ka sngi dua ka bari dua ka ba parum le ban pen im ban le ki ba phla ka de ka kam ko jong blai wanum du jingkerman wanum ong ba kim sngo thu yanga kim kwa ban kala nginum la ban pen kala mangi da le ya no wat ki ba ki khon la jong ki ba ba yeng la jong nginum la ban pen kala la da u blai hi ta ka do no jong ki wat ma ki la da kim ai ya ka benta jong ka do not ka jong ki sho u blai ka bible ko ong ba u blai jupen bor ki brio ka bible ko ong u blai unum pen bor da le pale unum pen bor namar haka sngi ka bangin yang hakmat ka jong ublay marway shimet hangta ngin yo e ka juba bangila ban ai shibun ki excuse nga handengan ong ipi haka klipmat bangin yang kmat jong ublay shimet ka excuse ka jingkeli baro la jubab no namar ba ngila ban ong ba umdan ba yalap yang umdan ba yalap ka yeng ka jonga ngip kem yo sngo ko kubor ka badai biang ikem yo sngo ke ka bahatam ngila ban ai shibun ki daw ublay uong nganum pun bor ublay klem pun bor ada ngi yap ru kadika jingjit ka jungi kumbang ong meneng ong biang art li kilinti wa ublay pi jit kano ka shong hapi bangin pa ka ktin ka jong blay ning kong korin kalonong ka ba khat lai ka dekot ka ba nyo ning kong korin kalonong ka ba khat lai ka dekot ka ba nyo ong kumno ka ngan puli ka parang ka kamnong shortcut kan ya sutunat kong ba it always protect always trust always hope always endures his love endures forever ka ka jingit ka yasha islam yaki ak boro ka nget glo yaki ak boro ka krimen yaki ak boro ka sha yaki ak boro kata ka ka jingit ka bangidon kam ka jingim ka jungi hato kumbang ong meneng ong ni umdan bas ngotu ya ka nga hayeng jonga ka ministry bangale ka sa kumju kam roy kam handrengan ong pi kani kade ka puar boblay juba mi ka ministry ka jompi ye ki field work ki jompi ke ba pila treshi tombro shikato mentau blay un change no ya ka direction jong ka jingyo ka jompi un change no ya ya ka goal ba di ka motive ka jompi blay un change no un pun kala no ki ba pi juyo bro shikato pin sedang ban i thmai ya ka boblay un sale nang ni chakamat ka field work jompi kan sedang ban kala ki brio kan sedang ban wan ki brio sedang ban sngap ki brio kan sedang ban sngotu ki brio sedang ban kita ki boro namar ba ki sedang ban ya ka jing ka ba shisha ka jong jisu ka jing ka jong pi ngidon kam pala ka jing ka jong balai ka ja ka ne ka thma balai ka ja ka thma Ukraine Russia namar ki brio ki bam itu ya ublay ngi kumbang ngitip kari Russia mo u Putin ko presiden juga Russia ka jinglet don bor ka jong namar ki brio ki balapan he pensan ne ki rengkat bahkan batkan ni ka jing hikaya ka jing mut jong ki ba ngide ban penher keput ikinong shun ngide ban ai lat iki bakin job kumta shibu namar la sapet kaya ka story ka jong kumno baki bhayeng ki yap ka thama ki bhayeng jong ki yap ka thama shibun ki gidon bat ka daw kadao ka basisha ka dei bakim itu ya ublay kim don ya ujisu ngabanga mapingi don takadang idon kam kinong yalam ka ri ki per bakin dei ki kun ki jong ublay aba ki shin shar ki bahok kadan ka jing suk aba usin shar baman kadan ka jing kordet kadan ka jing jenjar kata ka kita probab ka kren ni kata hi takadang idon kam palat iki brio ki jong blay bakin dan hakabor bakin sinchar kamo ikong lakan tiu last week yong ngidon kam iki brio ki jong blay ban dan hakaket ki ba sinchar kadar kadai shisha kata larang ipen kalalong kum ka jingya tu lupa ka jinghi kai ka jong last week bagi bangi jam mata kata yo ngiyo shisha bangi don kam shisha yo iki brio ki jong blay idon kam palat iki brio ki jong blay ban yo ya kata ba kari layalam daki bahok dengan shim syuk kapur ngasengan ngalajan setangkat tu kan minit ngin pet ni ka ktin jong blai ningkong yones kalonang ka basaw ka dekat ka bapra kong kumno
Kong whoever does not love does not know God, but because God is love. Kaktin jom boleh kong kumne ka kasih kan pulih. Kong kumne ba wei ru uba kong kumne ka dekat ka ba pra kalau nong ka ba you. Tonganum pulih da kasih maka kan sa bam ka puan uta ubam it namar tip ka jing it namar bu blehi ulong ka jing it. Ublehi ulang ka jing it. Ngidon kamban it yaki brio ki bapen mong yangi. Ngidon kamban it yaki ta ki bapen ki basyon yangi. Ngidon kamban it yaki ta ki bapen mong yangi. Ngan ong ifi ka ba bahakane. Bangin ong bangin ma bangin kelet no ka ba bah. Ngidai ki brio ban kelet te kadai ka ba shisha. Ladang ngisha pen mong, ngisha pen ketang, ngisha pen luwet. Haki brio hi. Kaba bahayangi bangin kelet ikane. Namar ngidai ki brio kata. Handai ke kapat kaba dan kam tam habangi mapat iki. Kat bangidang mahap iki. Kat bangidang mahap iki. Kawan ke jingpin kia suki pat suki. Suki pat suki kawan ke jingpin kia. Hoi dan apa yang pipi ong ba kipen mong pelat ki bahayeng yang ki keren ki ketien ki bamdai. Ki wan hayeng hasam kipen mong kipen ketang yang ngamla sya menin ngiwan ban visit ka wi ka yeng manga email begin men kan thai ngiwan visit wi ka yeng isen ba ta ka yeng to kepala yo stroke usa ni shillong hi o kepala yo stroke kita ki kidan tengi sipara kan thai langon ki penya ka yeng ngam tip ki penya kumno bapli ki le kat bala ban penya ho kepala song thai ka kam sarkar ka pension ru kam dai ka bahe ka barit ba ka pension ta aingo yu blai ki sudan yeng barit yeng lajong handrai ka ba bat ka ban penya man ka sngi iong ba iong ye thu yang iong ba yong ngak thang shisha yong image nga yong kosan ngak thang gamen sim go jonga ki kren ben nga ki khot ye tho yang ki para jonga ngile da ki da ngila le ki ong ba opi wan ban bam do bam no ki kren ki kten balai phoja ki pen mong ki pen thang yong ngam la sha san yong ila kren shi bon ki ke ha ka jing kren jungi kadan ka jing thang kadan ka jing mong kam dan kata ka healing namar ba kim pat itu yo jisu kan tik menin kat bala kat bau bleu yalam I mei jongai lakren men jongai lakren ngalayo ben pelong jin dua yeki te nganget ka jimpin khia ka jong blei kan yo jaka ka do not ka jong ki ngalapen shai ki ngalapen sngu thu iki don kam jing ma hanre ka ju ka por bleu ajing stand pa denga bon ong iki ba wanum lech shu aka yeng ka jong ki kam dei ba bakala bangin num lech aka yeng jong ki briu ki ba pen mong ngi bun sien namar bangim dingi de ki briu ngim la sya ngim la shisha ban sya la ki bun ka jing pen mong ka jing pen thang yang ai pi kat no ngin sya kat no ngin la bani ka bangi mong bani ka bangi thang sik thang ngi poi dujok bagi yelade bagi pun poi dujok lem ki wei ka ba bangi num let yang tu ngin map iki na do ka do no nginum thau iki ngin map iki han re nginum let du ngong iki menin ngong duai ka ne ko wei ka jing duai ong try lada ki wan da ka jingmut ban pen mong ban pen sniu yang a men khang ka kejat jengki bagi num yo ban rung ka yeng jonga nama ngaju duai tengi ka kum kita ki jing duai ha ki yen jeng ki brio ki bang jule impulong jing duai man ka puar ngayo I ka ya ka jing jubab ka jong blai ki bon ki nong shuan ki bo rung ka yen jeng ki brio ki ban pen sneu ki ki bahing la jong ki ban pen thang pen mong ki pen yap ki suki pa suki da ka ktin jeng ki abang in duai im sha ba ka kejat jeng ki kan wan rung ha yen da ka jing thumu ka besneu shisha u blai u le e kata ki kem yo ban rung ka yen jeng ki kim no dira ban rung da ka jing thumu ka besneu ban pen mong ban pen sneu ki ublay upenlong ke kejat ke jongki baki nemrung hato kaye kam de bakla bangin duai ka badai namar ngi de ki brio ngi mlasha ke jing pen mong ke jing pen kthang kam de ka benta ka jongi ha wangi habya lenti ka tang ngi habya li shibun ha ka jing em ka jongi ada ngem de ban sakut haju ka ktien ka jong blai yones kalonong ka ba khatlai ka khat balai pusan gong kumno kong ba by this everyone will know that you are my disciple if you love one another. Pi dakane ngintip bangilong ki mingilong ki senran ki jong utrai ken. Dakane ngintip Yones ka khatlai lanong ka khatlai pusan. Dakabangile kita ki ke baro ki dakabangi mahap da ka bangi pen I ke jing I ki basak marjan ngi pen I ki basak marjan bun sen kam kren tang itu basak ajan yang jompi ki basak marjan ka kren ki batrai bat pi po office ki ba ya kenduk shong kali lang bat pi ki badan ki philik dukan tang tang pi sedang man kenduk sedang man itu ki try dukan ki tu ter pi sedang man kren sedang man pen I ke jing I ke jompi ye shaki sedang man pen I pi sedang man pen I ka dur ke jong jisu shaki
Pila ban bu jingkeli nga pinong puni kumno ta kadur jisu abang imdan kadur jisu pidai mapi kadur ka jong belai. Ublay wang lashna yang ngi kumno la thau ngi kumno kata ka jingkeli ngan bu sa jubab hi mapi. Lashna ngi kumno la thau ngi kumno pitip khamba bu na pi pitip khamba la thau ngi usna ngi akadur jong no. Ngin pen I syakita ya kadur ka jong utrai ta ka bang ngilong kita ki brio ki bapen I ya ka jing I. Udan wi brio menakan ngawan polis bazar. Ukelon utia atau madan ula buat tinggal lek kursi ya nga hoi ka jinga tu jangam ding ngai tu bangalek bah hari ngai sen eu tau brio butia antara maka kriat bah ka silong menakini kita yo atayo lai tu belada ka kriat palan ngai sen eu tau brio nga kursi umki tengok kita try dukan badon dukan syang tang nga beli ini brio jayu yo nadu mene sekolan ini tengah bangan ra ngamla namaru de brio bah he bah tengah shui la kai yang tang nga duai ka men sim jong ang try sen eu kan kita try dukan duk shui ka eu hangta ti brio shu namaru ladi palan ke bangin pen I syaka pertai nginum la ban pen I ka jing start ka jing nginum la ban pen I sibun ki ke bangidan handai ka bangila ban pen I ya ka dur jong jisu ka dai ka jing long ka janga ka jong pi ka ba ka do not ka ba kloi ban yarap ka do not ka ba kloi ban ai pitim nem ka nyam Islam ka nyam Hindu ki nyam ki babun kimdan ni ka principal ban le bah hoi mentah ka don sibun bah kini wat kini ki nyam ru kelas dang ban le bah ke beduk hari ki Kristan kidon balahikai ngi ke Bible kuno bangin le bah kuno bangin le bah ki wei pat kuno bangin ai ke jingbam shiki konsuat shiki riu kan thai kuno bangin le bah shiki baduk shiki rangli ki shipa kuno ba jisu ong lada pidan ka wei ka jan ko pin ai no pi haba khadi pi ban shi kilometer lej badu ar kilometer lej ya berki kita ki nuksa shi bon utrai upun I ubu ulah kai yang utrai nado ka sedang jong sedang jong Bible jong ka Genesis ado jing pen Paul ada pi yo I udai ublei ubaju sngo tenan ban le ke ka babatam la pi puli ka Genesis ka long ka lonong ka baningkong ka lonong ka baar ter pin yo I ba ublei udai ublei uba sngo tenan ban le ke ka babatam usna thamai ke ka jing em ga jongi open internet ke ya ka maryang open internet open long yo brio bat ka brio usna shibun ke namaro de blay ba so tenan ban le ba kata ka deka karakter ka jong blay kata ka deka jinglong ka jong blay kata ka deka ngidi bandon kata ka ju ka jinglong bat u jisu aba wana pertai kedan arteli ka kamba ule kata ka ban pen sngo ba yo blay ku pa jong u ka baar ban syakri ki brio atau ngidon kata ka do not atau ngidan mo kata ka do not ban syakri ban pen sngoba yo blai apa pen sngoba yo blai wangan ai ka jingkwa ka do not ka jumpi ban bangin syakri ki brio da ka do not baro haba ka kam janga bun sen nga ju syakri ki brio inmen sendang janga ju ong nga yong haba pi duai ki brio waju duai tam banda burkam haba pi duai de bandan ka jing sngo kia ka ba shisha pi de bandan kata ka do not ka ba sngo kia do kata shisha oi ngapa jule tang bandai habang duai ki brio ngayo I ki kamba shibun habang duai ki brio rajan yap ki yo ka jing pun kia ki brio stang ban tap no sunduk mnong shu ka abstan ki kenta ki yap no ngai ka uble pun kia ki menta ki mare ki san ki kena ki rajan yap uble pun kia ki pun im ki namar bakadan ka jing sngo kia mta jongki atau ngidan ka ju ka jing sngo kia ka bau jisu dan abo jisu pen kia ki babun boleh uturai ukeli boleh uturai ong atau pikwa ayu bangan le dai hatu trai la mo tip mo shushim be shubu bi keti kli ke kemat skor ki kejat ki la jam boleh uturai da keli namar ba kadan ka connection ke jong jisu bat ngi kan uturai kwa uyo I ka do not badu kwa ban sngo ke bangidan ka do not kan ki rangi pule ke story begitu ki arngot ki matla ki perta jisu ong pikwa ke bangan le pi namar ba ki bakrong ibun sin ki don kame ka pisa utrai ke li ong pikwa ayu bangan le pi ki ong trai ngi kwa banyo I pi ke klemat ka bo trai boy ke ti ki yo I par ki yo ke jingpin kia utrai u keli namar ba udon ka do not ban syakri ki brio udon ni ka do not ban im nakabenta ukpa bah beneng ban syakri yangi uwan rut nakabenta katahi ula it palat yangi
But udapan pau ya ka jing it ka ba kham janai da ka ba uyap. But haba umi pat u ai ka jingkerman ba ngalong u blei u bala ban pen kelai ka jing im ka jong pi. Ngalong u blei bala ban sina thamai ki baro na man ngade u blei ba mi pat ki ba yap. Dan u blei hakrek perthai baro ki bala yap ki klami pat. Re u blei u Jesu Kris. U yap baru lami pat u tau u blei ba shisha jongi. Kadang gajing kerman ada pi dan gajing bapang gi basitam ha kayeng ke jong pi kani kadi kamit ka bau blay pen khia ipi kani kadi kamit ka bau blay ulong nong mi pat sa sisin ubala mi pat na kibayam barwan ra ga jing kerman bau ong ngalong blay ubala ban le ke bapimla ban mudur Jeremiah blay ula ban le ke bangimla ban expect kendiat ru ula ban le adu kita ke level ka bau blay ude blay ubapen kala si kelmat ike baro Tek sa stang ar san minit 4 minit ketiga jonga. Te shua bangan yalam yangi ka jing duai. Ngin ngakwa ngumba ngong mene ba ublei kwa ban ais ngobha ya pi ka wei ka jing ais ngobha. Sapuli hi mapi Yones kalonong ka baning kong ka dekot ka bakhat ar sapuli hi mapi ka to. Ka kata ka jing ais ngobha. Ka jing ais ngobha ka long ba ublei ukwa ya pi ki ba ngap akan ikapor. Compare pila ada kibla san compare pide kibla tre shibun ka kam go jong blay kane ka day ka refresh ka anointing oil ka bo blay u ka ban remind ni pi kata ka long bo blay un ai pi kane ka give ba pin long ki kun ki jong blay Yones lo naman kong kon kan ar kong bahaga klemat bangi pediang jisu ngilong ki kun ki jong blay but jing pen pau ka lo nong ga balai ka dekot ka ba arko ko ongomno kong ba utrai uyang ka jingkang bat utit bat unono ba ple ya kata ka jingkang uble o ngan wan bangan ngan salem bat u mah nginya bam bat u bat maki bat nga uni de uble bas ngorit adu kata udah tit ya ka donut ke jongi udah tit ya ka jingmut ke jongi atu kat nongut nga bat na mapi ngi kloy ban ple ka donut jongi kan ka mit ban ong try nga kloy bangan pediang ya me pila banong ba Albert ngang lalong Kristan ti nga ladan ha balang dang rit lapen baptis nga ka balang ala he balang nanong ipi ka babahatam pidon ha pidan ka jaka ka balong very safe hanrei ka jingkeli ka long hatu ka dan pat em ka kerteng jompi ha kitab ka jingim lada pi palle kini ki arteli nanong ipi ka jinglong Kristan ka jompi ka jingtrei kam mission jompi ka jingtrei ministry ka jompi ka jingtrei shui bun ki jompi wala uble un jubah bi kita baro handrei ngan ong pi pidang arta tien ban sngotu ba kadan ka kitab kadan ka kerteng ka jompi ha kitab ka jingim pidan kam ban le kene artali ka wei ban ple ka donot ka jompi ban ai lat uble ban long nong penem bur try ka jingim ka jompi bat ka ba khaddo pin ple ka donot jompi namar ude uble batiet uksu ju ba kham akor ba klem ran ba umju pa tok tok umju up lano banyu urung bai upun jat bai Yones sipo gong no ublay wang umo baman wan ban luti ban peniap ban penjat hari utrai wang ngawan ban ai ka jingim ngawan ban ai ka jingim utari ublay ken ubam juwan da ka bor uwan da ka jing sngorit ato ka dawnot ka jongpi ka kloy kan kamin ban pediang yunu jisu banganga pediang no dang kena ado kan ka sngi aga khle tengah pediang utrai tang sisin ka jingim bad ka ka bau pendi nga ado kan ka sngi nga khalam seliang shu kajing seliang jong kalong tambangan kam itu kamba shushu yo blay ngada sngongu ikong wansuk iko ye ikong kentiu iba ai nga kani kalan aklem yo ban prepare bahai ga ya ka message renga nget par ke ka badan ka nut ka jonga yo ban ye share kandian ba pi ngadon shibun ki ban ye share nganget ngan sa yo e ka we ka por atau kan nongut apa deng jempi pi kloy kani ka miet ban pediang jisu ban long nong pen im jempi utrai jempi pilalong ki kristan hari pi patlong ki khun ki jong blay nganong ipi ka klimat ba pilong ki khun ki jong blay pin sedang ban iki kamba pin sedang ban when you ban feel ka ya ka jingsu ka dono jumpi sedang ban champang ka jingsu ka dono jumpi pin sedang ban sngotu ka no pilong ki ba kodor ki jong blay Ublay uid palat ipi ublay uda id shinai pi uda id palat ipi bat ka yeng ka jompi kada pidu jingkermen ka jimpuli jompi ublay ong ngan restore biang ka kam ka jam ngam biang pi kam ka jam pilong fi struggle ublay ong ngan play yeki closing door baro ublay ong ngan kedia ai ki jingkang ye bakang baro bangan yahat aswa jompi ban ai pi ka bahatam
abang ngilong ki khun ki jong boleh ngihap ya lamba ki thma ngihap ya lamba ki duriau ngihap ya lamba ka ding ngihap lamba ki ke duriau besau ngihap ya ande u boleh wang anum e no e phida lele kata ka promise ka bakrau tam bun sin abang yong pediang jisu long kristan ka jing im ka balong very simple ba ka basuk tam long pi hadin beng la long ki khun jong boleh hadin beng la pediang utrai hang ta pin sedang menyi ka thma kan hang ta kan la tunjuk ipi ika ksiaram jula ban shushim shudeng ben hapen ika hap snai ka penluet ika hable shibun hatu kan nungut apa deng pi kloy ban sya ba utran penluet ipi kan kami pada pila kloy ban luet na ka benta utrai ka buram ka bu blei unle ka jingim ka jampi ki breu ki nyu i utrai lama jampi pinlong tang ka skylight pinlong tang u mic piece pim don kaman kran shibun shikan tin na pi kan pen kelai ki dagi ki post pa ko hajar ngut ublen pen kelai ki donot ki babun akan kamiet ude uble je ki kamba uble ki kampala pin yu i ki kamba ane kamiet pin i ki kamba jim ju pinani shakmat aba plas dang mat sngo thu i ka jing i ka bisi sha ka jong ble pun bot na din junga kan ka jing duai hadin kata i ngan sa IT kong wan suk banyalam ngi ka bayde ba kata ba ka jing duai nganta Ukraine ba Russia shuai kata pun bot na din junga ka jing duai baro kam le lai shu duai ben nai pensawarum le lai penbut nadin jonga very simple prayer kadai penbut nadin jonga hadin katang sa IT kong wansung ong try jisu maap yanga yaki pop jonga baro Ara saikhu yanga good dakas nam jome Islam jisu nga pediang yame dia unong pen im kamen sim jonga kamet jonga kajing im jonga nga pediang yame utrai kajing im jonga kijingmut jonga nadu mentaka sngi ngalong jong me try but midday jong ako try akertang jisu amen shiminit ngan yalam jindwai pi trying ai ngu imen takini baro ki ba la pediang eme kani kamit ko pa ilalong ki khun ki jome kani kadi kajing ai sngo ba ka ba krautam ka ba ka perthai kada ka sio daki hajar lak million kinum yo ikani ko pa hani kani kadi kajing ai sngo ba ka ba suktam ko pa Kemudian kami ngi bangin lek shiki lum shiki krem ban syong ban ab yeme kumbale ki we ki breo ki bali wad u blay jong ki syong po krem po klau ban wan kendu tau blay hado ki dayap ki mimat ko pa rei kalenti jingi ki ka basuk tam ko pa ban chuple be ka donot ka jingi ban chukhat yeme bar haka klemat bangi pediang yeme la ai ngi kata ka jing ai ka sngo ba ka ba krau tam ngilalong ki khun jeme ne ka miet ko trai Jisu kane ka long yeng iwe pe bala pediang me ne kami e ka long yeng jong kiru la pen im ko pa maka ktien je me kong ya haba la kentang haba utiet ulang ba kentang udeng ba bro we ulang bala kentang trying ai ngu ye me ko pa men kurku ko Jisu ai ti se me ka por baro se me ka buram ko try ngi ai ngu ngi sngongu ye me ko try se me tang se me ka buram tang Jisu ndo ngi pan amen but amen